Ka jingpule na ki kam jong ki apostol kalanong ka bahenriu ka khot pra hadu shipho bat kalanong ka bahenyo ka khot sanpusaw hadu sanpukhendai. U Stefan u badab da ka jing it Blei bat ka bor ulale bun ki kamba bat ki dak phela habdeng ki pai pa. Henry la don ki riu khot jong casino ko ki riu light lut kumba la khot yaka ka ba la don ki ju ki bana kirani bat Alexandria na Cilicia bat Asia ki balastang bandia site nia bat u Stefan. Henry uminsim ula ai kat kata ka jing start house Stefan bahaba Ukraine kim line angshu. Haba ki rut khod ka dor par ki la yo snow ya u Stefan ki la shlatik bat ki la keryat niat ya u da ka jing bitar. Henry u Stefan baudab da uminsim bukhui ula kmiet shipneng ban ula yo I ya kaburom u Blei bad ya u Jisu ba u yeng ha ka kamon jong u Blei hapen ula ong nga yo I kapneng balapli bad u khun u briu u yeng ha ka kamon jong u Blei kila ya perta jam bad kila set ya la kishkor da kikti nangta baro lang kila ya turshu u kila patom yo u shapar kanong ba bad kila lenthem mau ya u kisaki kila yabu yala ki jan ba un sumar uwei usamla uba kerteng u Saulus kila lenthem mau ya u Stefan katba udang duai kerpat ya u try ko Jisu kenrat tupdyang ya kabinsim jonga ka ktien jong u try kasam lai puwei kat khot ar hadu lai san henyo par khat Henry dus ngap yanga do one pen ploy pen pelat im yanga tolong umaus yang jakari jonga ka kut baklan ban pen im yanga the shisha melong umaus yang ban ka kut jonga na ka benta ka burom ka kerteng jome to yalam batuptin yanga hakikti jome nga it yala ka minsim bela siuspa yanga ko try ko Blei ka jing shisha ngan shat kmen bat ngan smo bha ha ka jing I paskem jome na marbila yo I ya ka jing janjar jonga pat mila I thu ya ka jing shipa jonga to pet smo bha ya ushakri jome to pin im yanga ha ka jing I jome ka gospel kat kum u Matthew bakhu tilanong ka bashipho kat khod khat hinyo hadu ar pho ar to sumar naba Andon ki briu ki ban kem ye phi but ring sha ki ying bishar but kin sempat ye phi ha ki sinakok chongki kin satyan bishar ye phi hakmat ki linksor but kisim kumta phinlong sakhi yanga hagi bar ha ki gentle habakitian bishar ye phi wat khuslai ayu ne kumnu phinkren enda boy kata kapor anza ai ha phi ya ka ei ban kren but kumnu ban kren naba ki ktien ba phi kren kin omlong ki jong phi kin wan na minsim jomuk pa jong phi u ba kren ha phi ki briu kin it yala ki para sha ka jingyam kumju ki pa kin de yala ki khun ru kin yeng persha yala ki kmi ki pa but kin pha penyap yaki man la u briu un isi ye phi namar jonga Henry ubriu ubayaine hadu bakun unlike him ka gospel jong utrai